shibun paralok. Te mynta ngi leh khnang ïa une u video ban pyntip sha phi. Te mynta la don ka video ba ngi la dep shoot. Sa tang ym slem shyrang sa pyllait noh hi. Te ngin pan jingkyrshan lem na phi ïa kane ka video jong ngi ynda ngi la pyllait. Ka dei ka sien ba nyngkong nga ngin ïoh ak bad ine i Bah Duh. Ne kong te phi la tip ine kong mithai te la bun i video ba la pyllait. La bun i phi la ïohi hi tharai. La ïohi beit ïa nga lei lei dei katu ka baba ba dohsniang. Phi paidbah phi la judge ong ïa nga ba nga la i ba ïong khlieh ba ngan peit ïa katu ka baba ba dohsniang ma nga hynrei ma nga pat ngam leh ei ei. Te sngewbha phin kyrshan lem ïa ngi. Lada ngi dang duna jing acting. Sngewbha ai mynsiem ïa ngi comment ynda ngi la pyllait kane ka video. Khnang ba ngin leh bha shuh nangne shakhmat. Nga kwah ban ïathuh khyndiat ïa kane ka story. Kine ki arngut ki dei ki khun jong nga. Te paralok sa ïa peit ynda la pyllait. Sa ïa kyrshan lem, phi la kyrshan ïa nga baroh shi katta. Na ka por sha ka por nga kyrmen ba phin ai mynsiem lem ïa ngi khamtam kine arngut kim pat ki dang first mynta ba ki acting. Sngewbha ban ïa kyrshan lem. Te nga ruh kumjuh ngi nang sdang nyngkong bad deng bad ma nga. Ama paralok ba phi kyrshan lem ïa ngi, khublei shibun. Te mynta to kumne hi pynkut noh ïa kane ka video. Sngewbha like, share, comment and subscribe.